Haka apa prateri unai tung arjar pesan ka KSU kelahiar banit khandrai ka ktem sa bean ki mender hajan parking Paltan Bazar Cantonment ki bamarkhap bat kishnong kum kamau ba bat nong sopho upper mauprem. Haka ni kajing khandra jong ka KSU kelalap ba ki mender ki basa haka tiga jaka kimdon ki kot kisla ki babyang kum ki epic bat kiwe na ketika ktem lalap ru ki jingdi penbuat kumudrok ukenja bat kiwe de. Ketika jaka kalong ru ka ba isad met kata-kata kajing jabo bat jing sma ka bami na ketika jaka kala ban kata e ka kot ka khia ki babun balang ki ingsa jongki ki long thik kum ki ying haslam ki shuker malumala ki plywood bat sindukot ka jaka ka bakhim khlam pankhana palat san phongut ki basa ha ketika jaka kuntup ya ki nong khai drug kinja kiwe ki nong balla be an ki bakhlam kot khlamsla kumta ka seng kala pen he krat sindon ki ni brio ki basa be an ha ketika jaka bat pha lum shisundon ki tia kita jongki bat be mardor na ketika jaka kajing tlot bat kajing bomdon ka an ka bapaka ban khangla di ki poiwer kan bu jingmai ka jat bin rit pat namar la ban shuyo mon ban rung la lu thlem don nong pet nong jungo ya ki ni brio ki de ki ba kumnu bat ki wan na e Diam baik. Ada. Wait. Tarik terpar dah. Kik di. Ini sampai mana? Siap lah. Ini sampai mana? Siap lah. Diam baik.
áp lực em phạm đấy adma vậy Wait a minute.